ha usnam sejar praspa nyo punyo kadai ka ayom liur ka baklut bat ka bala don jingma hadu kata kata kani kadai ka bala jia hapo jong ka nongba madras haga jingsun shar jong ka sorkar British ya ka India haga tu por bat hangni daki paulak ngut ki bru kila yap man laki surok man laki snong ki thau kila shlei tang daki met yap sudah bat la nyo ba ka de ka we ni ki jing ya bru ki ba shir khai bha namar kila dan hadu kumba ar klur ngut i e ki bru ki bala yap bat lingba jong ka de ka nepsnu kala penlong kum ka ri khlau ka ba kenja i ka India haga tu por hanrei ka ba phlapat hangni ka longba kane kam semade ke jingjia tang hapo jong India bagade ha ke ju kesnam kani ke jingyap ke sirkhai kala jaru hapo jong ha China bagiladon gibru hadu kumba ar hadu lai krur ngudi ai ke yap bat kani ke nem snu kala jaru hapo jong ha Brazil bagiladon hadu kumba ar lak ngudi ai ke bru ke yap bat kani kala jaru ha Egypt ha Morocco ha Ethiopia bat hapo jong ke Southern Africa bat kani ke jingjia kala sar kum bala sar ke khlam ke sirkhai bagani ke jia hakeleng saudong jong ke perthai ha ki kontinent ke bapher jong ke perthai bagi briu ke bon ke la yap ru ha ke jingthan ke jongki hapo jong ke Minnesota jong ri Amerika ba ya kani ke snam la khot kum ke ta ke snam ka ba khlamdon satya ka ayom talang bat la ong ba ka ayom talang ke la jano ha uni usnam bat ka jingkli ke ba mi hangni galong ka ei ka bala jia house nam sejar praspa nyopo nyau ka dau tenrai hangne kam shamla dei satya baudon ujumai kam shamla don ka thma ne ka nuguru ka jingpang ba ka jingsitom hanrei ka jingsisa hangne ka longba ka dei ka jingkala jong ka bor meriang ha ka bakala sedang daki 1000 kilometer ka jingjngai na ka ruduriau jong ka Peru kabalongru ka benta ka berit jong ke duriau ha ki snam nyupau ki nongtong dok ha na Peru kila ai kerteng ya ka da ka jingi kata ka El Nino bat ka jingmut ka jongka ka long ka khin na rit hanrei ha uni usnam kani ka jingkala jong ka bor meriang kala long ka sirkhai hadu kata kata kat hadu ba kala penlong ya ka jingyap jong ki pau lak ngut ki bru hageleng saudong jong ka perthai bat ya ka ni ka snam la tip da ka super El Nino bat la ongba menta usnam ar hajar ar phonriu hadin chispa sau posnam kani ka jingjia kan sajia biang ka jingkala ka sendat ka sirkhai bha jong ka bor meriang hapo jong ka pedengdu jong ki ri jong ka Europe bat katkum ka jingpentip ka badangsyan jong ka ECMWF lani kata ka European Center for Medium Range Weather Forecast kaya thuba kani ka jingsirkhai jung El Nino kabala jia chispa sau posnam menchwa kan sa wanbyang menta bat kidon katu katne ki expat ki ba khot ya kane ba ka dei kata ka mega El Nino bat ba ki khot ru ya kane ba ka dei kata ka ayom liur jung usnam ar hajar ar phonru bat ka dei ru kata ka ayom liur ka badon jingma bha ya ka jingim jung ukhun benru ha ka history jung ukhun benru bat kani kan saja haunus nam ar hajar ar phunru katkum ka jingbatai jong ke expat jong ka perthai nagalyang jong ka Indian Meteorological Department kala ai ya ka jingmaham halor jong ka jingkhlut jong ka India baga jingshit jingkhriat hapo jong ka nongba Delhi kan sa palat ya ka 100 degree Celsius ha UP bat ha Rajasthan kan salong 100 degree Celsius hadu kumba 100 degree Celsius ha ki nongba kum ha Nagpur Bhopal bat ha Bhubaneswar kan sapoi sha ka 100 degree Celsius bat ha uni ubnai April ubladap kawai ka video ka prasaphriang bha hapo jong ka nongba ha Bangalore baki don gitu ki let rong crayon ki bla bu ha ka jingkhlut jong ka sngi hanrei ki ne ki let rong crayon pat ki la umno ha ka jingshit jong ka sngi bat la yu i ba ki ne ki let rong baro ki la khlut bat baro ka rong jong ki ne ki let rong ki la tuj ha ka we ka tre bangin snow thu kham ha shu shu ya ka ne ka mat ngi dei ban snow thu bat ban tipru u e uta u El Nino ngin pendon kam ha ka kentin ka khamsuk ka longba ha ki benta mingi bat ka pedengdu jong ka duriau Pacific ha ka bala ju khmi linti ba ka don ka ka khriat hanrei ka ne ka la ong ba kendit ka la khlut no bat la ong ba la da ki trillion letar ka ka badon hangni kendit ka khlut no
kumta la ong ba hang ni kan sa penmi ye ka jingklut ka ba shirkhai ba ba ka ler uslap bat ka jinglong jong ga sunbreng ha ba ro uwe u mat beneng kan sakela namar ba ka Pacific Ocean la tip ya ka kum ka ta ka durau ka ba jelu tam ha ka perthai bat la ong ba ka ler ka ba jube na ka benta mingi sha ka benta jong ga sepngi bat bala tipru ya ka ni ka ler da ka ta ka treat win lani ka ta ka ler ka pendon kam ban khai pateng lingba jong ka jingya jogi chat napo jong ka durau bat la ong ba ka ni ka ler ka be na Afrika sha Asia bat sha Australia kumta ka ka bala ja ka ka badon hasla jong ka ni ka durau Pacific bat la ong ba ka ni ka ler kelas dang ban be sha ki benta jong ka sepngi ka bamut sha ki benta jong ka Australia bat haba ki ni ka ka tut ka ka badon sa traidu jong ka duriau ka sedang baniyat sha ka phang mingi namar kata ka ka bami na duriau na jan jong ka South America bat ka ni ka ka kham khriat la de yenu jor bat ki wipat bat ka donru sibon ka nutrient bat ka ni ka long kumba julong ha ka ba ka ni ka ka basait ka tut sha ki benta jong ka Australia bat ka ka ba khriat pat ka tut sapo jong ka South America ha ba ka ni ka ka la khlut ka ni ka sa penmi ru sibon ka tedam bat namar ka jingdon jong ka tedam kan sa penlong yakil o bat kan sialam ru sa ka jingjur jong uslap hajan jong ka Australia hanrai menta perkhat phi ka ni ka trade win kam syam la tre kam shu lani ka la tolot bha menta namar la ong ba ka ni ka la air kam syam la longshu ka ba bestat namar ka jingkiu sa jrong jong ka ka ba khlut ka ba mi napo jong ka South America bat on la satya ban pensange yaka kumta ka sla jong ka menta ka la long ka ba khlut bha bat uslap ubala thmu na ka benta ka Australia uni uslap ula hapno hapdengdu jong ka Pacific Ocean lani hakinu ki benta jong ka tei ka turiau bat ka dei ka ni ka jinglong jong ka maryang bala tip ya ka da ka El Nino hanrai ka ni ka jingtelun kam syam la long barabor don teng teng ka jia haman laki arsnam don teng teng ka jia haman laki sansnam bat don ru teng teng ka jia haman laki newsnam bat haba ka ni ka jia kala banne nriu hadu khat arbanai bat dei ha ka bakum ka ta ka por ka jinglong jong ka maryang ha ka leng saudong jong ka perthai ru ka kela ki jaka jong ka Australia menta kila kelalong ki jaka ki berkhyang namar kam syam le kendu shu yuslap bat bon ki khlau ki ptap kila ing bat la ong ba kani ka jingrang rkhyang kan sa wan ra ru sapo jong ki benta sa phang mi ngi jong ka Asia bat kari India namar kan sa don ka jingduna jong slap bat ka jingkhlut bat ka jing nang kiu jong ka jingshit namar ba kumba julong u eleno ka dei ka khubor ka snu bha ye ka India hanrei ha une usnam ka la bandei ka khubor ka snu bha ye ka ri India ka chungi nagalyang jong ka National Oceanic and Atmospheric Administration jong ka ri America kala ai ye ka jingmaham ka brangshan ha ubnai April jong ma usnam ar hajar arphon riu bagani ka jingjia kan sedang nadu ubnai me hadu ubnai Julai jong ma usnam ar hajar arphon riu bagadon hadu kumbah nru phowei persani ei galat jong ka jinglong jingman jong uneu El Nino bat la ong ba kani ka por ka don jingma hadu kata kata namar ba uneu El Nino ula aban poi sekinu kilum kumba ka ayom slap jong India ka poiru sha kita gilum kata ka bamut ba kalong ka badei bangidon kam shibun yu slap namar ba ki jingthong ki jongi ki shania ha ka jingwan jong ka ayom slap hanrei la ong ba uniu El Nino un sa penjot no yakini ki e baro ha gani ka jingklan katkum ka NOAA ba un sa wan uta u El Nino u ba klan ba ba kata ka jingshit jingkriat jong ka Pacific Ocean kan sa kiu hadu kumba R°C bat kani kan sa penlong ya uta u super El Nino hatu phila mo ban perkhat ba tang kumba R°C kani ka jingshit jong ka duriau kala ban wanra ia kata ka jingma hanrei ka jingsisa ka ongba lada ka ka kiu ya ka jingklut ka balong kumba R°C ka jingklut kan sami ka ka jingper ka bkrau phila ban snuthu ya ka jingpren kam house nam R1000 khatsan R1000 khanriu kumbala kedau khadu Super El Nino udai ubala jia husnam R1000 khatsan baha ude usnam kamara daba kala yo ban pedang ya ka jingduna ka barong hadu kumba 100% uslap
bat kala donru ka jingduna slap ka balong hadu kumba khat sau persani e habaro ka wei ka rindia bat kala donru ka jingklut ka bashir khai bha haunu snam hapo jong rindia ha ka history nadu ba ka rindia kala yo ila ka jong ka jing lai lut ki jongka uni ude usnam uba shir khai bha ka jingklut ka balacia hapo jong rindia ha ga ba palat 8000 sans pa ngut ki bru ka bala yap ha ka leng saudong jong rindia palat 8000 ngut ki bru ki la yap hapo jong ri Pakistan namar kan ka jingklut palat jong ka mariang hanrei ha ule usnam jong ka El Nino kani kan salong kham palat bunsha ban ye ka e ka balacia husnam 8000 khatsan Katkum ke jingong jong Paul Rodri uba longru wei ki professor jong ka New York State University ula ong ba kani kansa day ka wei ki El Nino ki ba shir khaitam hadin chispa sau posnam kabla dap banjia ki daw jong ka jingla jong ka sun benang namar ka jingshit jingkriat jong ka perthai kala nangkiu ba mentau snam 8000 arphonru kala don ka jingkiu ka bolong hadu kumba I wei point sau degree Celsius ka khamhe ban ye ki jaka ki bompa don ye ki kharkhana kani ka dei ka jingla ka ba shirkhai bat ka ba don jingma shisha bat kumba nga ong bau El Nino udei uta ubala ban penkala khongpong ye ki bor mariang bat ka ba kum kani ka jiaru hadin daki bon hajar snam hashwa ba kan don ka jingla jong ka mariang haba u El Nino ulapoi kan sa donru ka jingkiu haga temperature ka balong hadu kumba I wei point sau hadu I wei point san degree Celsius pat menta kala deb don lupa ya ka jingkiu juga jingklut ka balong hadu kumba I wei point sau degree Celsius bat lada unwan so El Nino kan sa plus biang sa kumba I wei point san degree Celsius bat lada khinlang kan sa kiu hadu kumba r point khandai degree Celsius kumta ka ba kum ka ka jingklut ka ba shirkhai ka ban saja ha ka perthai kareka bompat jujia menu haga history jong khun benriu perkhat phi haba phishong haga nu ku ka kamra chu ka ying jong phi ya ka ba temperature jong ka long 20 degree Celsius bat ladajia badon manuri manu ubandang penmi shu saya ka jingklut jong ka hitar bat kan salong rukumta kata ka jeklang jong ka jingklut jong ka mariang bat ka jingwan jong uta super El Nino bat la ong ba uniu El Nino un sawan kadai mentau snam 8000 arphonriu bat hangni kin sadon sau sertap ki jingkta jong rindia ka sertap ka beningkong kadai ka ayom slap ka Indian Meteorological Department jong rindia kala dab banya thu lupa ba kan sadon ka jingduna slap ha hapo jong rindia nadu snam 8000 khatsan tertar ba uta uslap ubaju khmilenti bo reban wan man la usnam un salong tangkumba khandai pho ar pasani ai ki katu ke ki benta jong rindia kum ki benta sate la mingi jong rindia ki benta saphang sep ngi jong rindia bat kum juru ki duriao basathi jong rindia kumta like na kini ki babon ki benta jongri ki dei ki be kendu jing e bha ye ka jing hap slap ka sertap ka baar ka dei ye ka rep goryang ka jing e ka ba mi hangni ka long ba kum ba san phoi person ka rep goryang hapo jong rindia ki dei ki ba shania pura ha ka jingwan jong ka ayom slap ka sertap ka balai ka dei ka jingshit namar ka jingdon jong ka super El Nino kani ka pensisha ba kan sa don ka jingkiu jong ka jingshit hapo jong ka ri India kiladon ki jia thulupa ki ba ong ba ha ka pedengdu jong ka benta mingi jong ka rindia ki benta saphang sapngi jong ka rindia bat saphang ki duriao saphang sathi lam mingi jong ka rindia kan sadon ka jingjur bha ka jingshit ka balong khampalat ban yegri snam ka bladap usnam 8000 apusau ude usnam ubala khlut bha ha ka history jong ka rindia hanrei katkum ka jia thulupa jong ki scientist kade ka kham kraw shushu kade menta usnam 8000 arphonriu watla husnam 8000 arphosau kaladon ka jingshit ka shirkhai bha ha ka history jong rindia hanrei menta usnam 8000 arphonriu kan salong kham palat shushu ban ye ka ei ka bla usnam 8000 arphosau ka sertap ka basau ka de ka jingta ye ka ei ka ba phinsa yu I ha ki longying gilong sam namar ba lada ka don ka jingdu na slap ka ba malumala ka don tang khndiet e ka ta ka jingdu na bam ha ki yingisam pat shisin ba ka don ka jingdu na ha ga bam kan sa don ru ka jingku dor ha ki marbam marde katkum ki jingkhain ki pen I ba ka jingmang lada undon utos nam jong El Nino ka perthai situlup kan samat ia ka jingku dor jong ka umpnyang ka blong hadukumba san persen bat hapo jong usnam jong ka super El Nino ka jinglong jingman jog perthai ba kan sadon ka jingku dor ka ba khambun sha shushu
batang na kabata jongabam kan sadon ka jingku dor jiki marbam mardi kabalong hadu kumba khandai person ni ai nalor baka ri india kala don lupa hagata ka jingku dor ka shirkai bha haki marbam mardi bat sa mentalele ka don sagare ka thma hapo jongri iran baki ni ki artili ki namsnu kin sawan ye ka perthai situlup kata galong ka jingkhlu jong ka maryang bat ka jingdon ka thma hapo jong ka midis bat kini ki ei baro kin sanang snudur shushu bat ka bakham snu shushu hangni ka dei ka jingsha kta jong ki bru namar ki babon ki longying longsam ki badu ki bada hapo jong rindia kim sham ladon yagi ta ki air conditioner lani ki AC ki balaban penpja yagi bru lani yagi jingbam jingdi haba ki di haki yaw ki hat bat bangen skotho yagi jingma ka bana sa ja ha unusnam ar hajar arfun ru ko longba menta tungnya phai khindiat chapang ka ei ka ja husnam ar hajar arposau laong ba hausnam ar hajar arposau kadai ka snam ka ba shit ker ang bha yagi rindia kabala jia nadu usnam khat khandai spa iwei baha usnam siajar khandai spa iwei katkum ka jingbu jingkhain de ki bor sarkar ka longba ba ka jingshit kabala jia usnam ar hajar arposau ka jingshit kabala jia hapo jong ka churu rajasthan kalong hadukumba san pho point san degree celsius nangta ha ganga naga rajasthan kalong hadukumba sau pho khandai point sau degree celsius but ha delhi ncr ka poi hadukumba sau pho khandai point iwei degree celsius tang hau nai me josnam ar hajar arposau ha ka por mensngi ka jingshit ka kiu hadukumba chispa arposan pesan bad ya kanela yu iru lingba ki television hakeleng saudong jong rindia bad ki babon ki new channel kat hadu ba ki briu ka perkhat ba kani ka jingkhlut kan sade ka jingma ka kraw ka jingim ka jungki hanrei kani ka jingkhlut kam syam la penya briu satya ha ka por mensngi hanrei ka ai ka jingma ka badon ha ka mat ba kimla satya ban penkriat iladi ha ka por menmep bat ka dei ka ka jingshit ka ban sa penlong ye ki briu bat ba kin sa matru i ka babun ki jingpang ba ki jingsitom ki ban sa kta bhai ka babun ba ki nong sosnong jong rindia bangin sngo thu bat sim khya ye ka ni ka longba tong ni pet ye ka ai ka je hapo jong ka nong ba delhi husnam ar hajar arfusau hausnam ar hajar arfusau ka nong ba delhi ha ka por mensngi ka kiu ka jingshit ka jong ka kablong hadu kumba iwei point pra degree celsius ya ka ai ka julong menno hanrei ka jingshit ha ka por menmit pat ka kiu hadu kumba sau point sau degree hanong ba delhi ho nai me bo nai jun hausnam ar hajar arposau ka jingshit ka ne ba palat lai pho degree ha ki ar pho sau mit bat ka ne ka long arsha ban ya ka ai ka jingshit ka bla hausnam ar hajar wei hadu usnam ar hajar shipho hato ki don ki dao halor jong ka jingshit jong ka te nongba namar hangni ki don ki dao halendat jong ka jingshit jong ka te nongba ya ka ta ka tip da ka urban heat island effect habangi otno ye ki ding ki don hapo jong ki te ki nongba ha ki te ki jaka ki bathali bat kini ki jingte ki kijit ye ka jingshit ha ka por munsngi bat ki penmi pat ye ka jingshit ha ka por minmit bat suki ki penmi ye ka jingshit ha ka por minmit like na kane ka don sa ka jipher ha ka jingshit namar bunsin ki briu ki pendon kam ye ki AC ki jongki kumno ban penkhriat ye ka ying ka jongki kumta kat ba da penkhriat ye ka ying ka jongki namar kata kini ki air condition lani ki AC dala de ki penme ya kata ka jingshit ke baki ka dapan kejit sha kata ka benta ka bare ni sabar bat ka dei ka ni ka ranang bu jing e su ya ki tu ki briu ki bom samla la satya ban yo ya kita ki air condition lani ki AC ki balak ban penpeja ye ki kamera lani ki ying ki jungki kumta hapo jong rindia ki don hadu kumba lai pho pra krur ngut e ki nong trei ki bala haban sha ye ki jingshit jong ski haba ki trei ye ki kam ki jungki kini ki kinthop nadu ki driver rickshaw ki nong ti mau ti siap ban tei ye ki nu ki jingtei ki to ki nong di jingdi harut surak ki nong pen poi tiar ha ki ying kisam kumta bonsin ki bakum ki bru ki mat ye ki jingshit ki jungki kam don kanu ku ka jingsu ye ki kim don health insurance AA but kim semladon kanu ku ka jiara na ki bor jong an ba ki ne ki bru ki ra ye ka jingkit ka bakhya wat hapdeng jong ka jingshit ka ban kiu na ku ki sngi ku wipat ka sngi kat kum ka jingwat menya ka le ye ki saus pa angut ki nong bala hapo jong ka nong ba hadali da ka jingkiu jo ka jingshit ka balong tang kumba iwei degree celsius bat ka jingyo ka jongki ka hiar hadu kumba khat sau percent ai bat ha ka por ba ka kiu ka jingshit ba ka ne ka jingyo ka jongki ka hiar hadu kumba sau pho percent ai
Kadau ke badon halindat jongka gede ka jingram palat jong ki dawai desin bat ki kinja ki badai tha lada pai ha ka rindia barok away la antat ba ha usnam arhajar arfusau namar jong ka jingkiu jong gede jingklut ka rindia ka dunang hadu kumba chispa khandai posau billion US dollar namar ba wat ki nongtrei kam sarkaru ki matjing bha ya gede jingshit palat jong ka mariang kumta house nam 8,000 posau ha ka election lok sabha jong rindia ha ka bagila don hadu kumba lai pholai ngu de ki polling officer ke bla yap na ka jingjur palat jo ka jingshit ke bla je hapo jong ka jala Madhya Pradesh kat ba ki pendap ya ka kamram ka jong ki ha ka ni ka duty election kani kalau ka jingkit kli jong ka sarkar bagan sim ya ki nu ki senjam ban ai ka jeta halor jong ka jingklut jong ka mariang hanrai ka sarkar pat kam kwa bagan nyau ya ki ta ki medyap ki bla yap Kidon lai tili kita ki government agency bat kita ki long ka NCRB ka NDMA bat ka IMD kini ki ai la ka jong ka jingkhain ka jongki nadu usnam 8,000 hadu usnam 8,000 arpho nagalyang jo ka NCRB ka ong ba kidon palat arpho 1,000 ngudi ki bru ki bla yap nagadau jo ka jingsha kta naga jingshit palat ka IMD ka ong ba kidon tangkumba 10,000 kadau kadai namar ba ki doktor ki tho ya ki certificate yap ki jongki ba kadau kadai namar ba ka jing sange trikam jong uklong snam ka jing bom trikam shu jo ki khotmat lani ka jing tur khong palat jonggamat hanrai ka jing shit kan tip satya ye kata ka thombek naphang ka jing don jong ki bayap kalong kham bunsha kidon ki nongsim jing khain ki babne ki ong ba man la ka ayom liur hapo jong India ba kidon hadu kumba iwei point san lak mudi ki bru ki belayap namar ka jingklut palat jong ka mariang namar ka jinglong jiman ka long ba snubha shu la ong ba uwei na pdeng jo ki sangut ki bru ha shitlup jong ka perthai ki belayap kidai namar ka jingklut palat jong ka mariang bat kata ka kenthup ya ki nong India ki jongi kidon khat artali kita ki lat ai jiada ki bela ithu ki bor sarkar hapo jong India kini ki kenthup ya ka jingpen kriat ya ka jingpen khlut balai kamlong kumta namar ba lada ya ka jingkhlut kadai ka jingpen tip ka basngusi namar kata ka National Disaster Response Fund kala dap bane thuba kala haban siu ya ka jinglut jingsap hadu kumba saulak lada kandon ka nu ka jingpen sisa balada kidon ki bru ka yap namar jong ka jingkhlut namar kata ka sarkar kam semlak wa satiaban penlut ka ya ka pisah ka jongka lada kidon ginu gidu ka yap kam semlak khain satia bagi yap namar jong ka jingkhlut jong ka mariang haga arpusan rik jom nai Julai jusnam 8,000 arpusau ka sarkar jong Modi kala kren sai hapo jong ka ying dorbar parliament jong India ba kam semlak don ka nu gidu ka jingthmu ban kenthup ya ka jingsit kum kata ka jingja kala dab ban penbana pathangni kimi ru sibun ki jingli hato ka donmo ka lat ka batat lani ka basuk ban wengno ya ki jinge ka jubab hangni galong hooj kidon ladap ru ban lap kumno ban weng ye gidi jinge bat ka tai galong ban pen hiar ye ka jingshit jingkrat ka balong hadu kumba khat ar degree celsius ya ka ei ka long borobor perkhat hadu katno ba ka don ka jefar lada on pen hiar kumba khat ar degree celsius lada ka jingshit ka don hadu kumba 9.9 degree celsius lada on pen hiar khat ar kan poi tang kumba lai phosan degree celsius bat kani ka de ka kam ka suk bha kumno ban weng ye ka jingshit bat ka tai galong ban thung ye ki ding nagalyang jong ka chispa phrapo ar metar studies kala penti kna ye ka neba don kam ban penbun ye ki ding bat ban penduna ye ki jingtai bat ka dei tang ka ni galat ka bala ban penhiar ye ka jingshit jingkhriat jong ka perthai khamtam ye ka jingkiu ye ka jingshit ha ka por minmit ka jingkli hangne galong ba hato hapo jong India kala don ne am kata ka jing thungding bat ka snu bok hangne galong ba kam semla don ka kum kata hapo jong India ha ga jing sisa ka ne ka jinglong kala nangala tang house nam 8,000 phosau kala don hadu kumba khat phra 1,000 ar spa hektar ki ja kalong klau ki kongsan ki bla sha ot no ki ding ki jongki ki jaka ki balong klau ki don hapo jong ka nongba Mumbai ki ding hangne ki la sha ot no hapo jong ka nongba Delhi kala don ka jing bom simkhya ya ka hukum jong ka jing bisar Supreme Court jong India house nam si jar khandai spa khandai pho hunriu nagalyang jong ka Delhi Development Authority lani ka DDA kala ot no ki ding ki badon halor jong ki lum ki ba kenjang hakaleng saudong jong ka Delhi nangta ka klau gat chiroli ka don hapo jong ka jala Maharashtra ka sarkar kala ot no ya ki iwei point ar pholai lak tli ki ding tang naga daw ban ti ye ki marpo khando ki badon hagate ki jaka bat ka sarkar India kala pen scam ye kane nangta ye ka klau nasik
Hangne ki don ki ding ba he hadu katta gata kawa kila don hangne da ki spa snam bat kini ki dingru kila sha pen khlamna palat 6000 tuli ki ding la habban otna hapo jong ga klau nasik bat la le kerpang ye gane tang na ga daw ba ka don ka ni ga kom mela ka klau hasdev ka don hapo jong ga jala chandiskan kabalong ru ka klau ka berban ba ya ba ro ka ni ka klau la deban otlut ya ba ro kiding tang na ka daw ban sna yigi kharkhana kumta ka sarkar bar ki company kala pendu jengkerman ya gi judgment ru adivasi ki bedan hapo jong ka te ki jala wat la na ka lang jong ki bor snong kala penlong ye ka jelang ka badu laisin laiwat hanrai kim shem la satya ban khang ye ka mon jong ka sarkar baki briu ka bedan hangni kala kentai ye ka jingle jong ka sarkar namar kim shem la kwa ban IT ye ka khandau ka jong ki sha ka sarkar kumta kala penlong ye ka jelang ha ka sin ka basau kala penbor yo kli nong sen shar jong ka te ki snong ubo reban soi ye ki kot kisla nang ta haus nam ubrada palat khat 8000 sans pa tali e kiding la haban otno hapo jong ka gurgaon jong ka jala haryana bat ki bakum gi ki jinglong jingman ngila ban ongba lajan haba ro ki nongba hapo jong ri india ki klau ki berban ki la sha penjot no namar baga sarkar ka kwa ban te ki kharkhana gi bafar bat la da kali ba balai ka sarkar ka kwa ban otno ya ki ne ki ding gi babun bat ka jubab ka jongka ka longba na ka mta ka roi ka par jong rindia da ka ba ka sarkar ka la kamru ba la da ki ot ka wei ka ding kin thung pat si phodli ki ding hanrai phitip ka ei ka chi sha ka ba don hangni ka longba ong menta hadu katno tuli ki ding ye ka ba ka sarkar ka la thung hadu menta ladangin khain tang house nam 8000 khatsan hadu usnam 8000 khat khandai kaladon hadu ko ba khat r square kilometer e ki ding ki barim ya ka ba sarkar ka la dapan ot man la ka square kilometer ki don ki ding thmai ki la dapan thung kumta kani ka de ka dor jong ka jing penselan lot ki klau ki don hapo jongri india bat na kane tang san 4% ki ding ki bathmai ya ka ba sarkar ka la dap banthung hagi katu ka de ki jaka ka ba kerpang ki bom don jing mentoi ru am ya ka maryang kumta nga chuong ya ka ne ba ki tu ki ba snap ya ka ni bat pisno thu ru ya ki de ki jing kan tho bat ba pisno thu ru ya ka ka jingma baro bakan sawan ya ka india bat ka jingli hangne ka longba hato tang wei ubru ula ban le ya ki ni ki baro pen omla satya ban pensange marwe ya u el nino pen omla ban pensange marwe ya jingkala jong ka suin benang namar kata ayu bat ka ka ba phi phila ban le marwe hanrei tu tip ya ka ne ba don haki ti ki chung phi bat kata galong phio ya ka jing ai man sim na ki katu kat ne ki nong tremon sabha hapo jong ka clown nashik namar kata yada ya ka wei pa ka wei ka tin riding ha ka nong ba ka ba phisa ha ki snong ki thau ki ba phi phisa bat phim dai da lele ru ban ot ye ki ding ba don saudong ye phi namar kata phi philong ka bor bat ka ni ka long ka benta ka ba kong san tam ba ka long ka ba don kam ban thung ye ki ding ka ba thmai hanrei ka ba kham ha shu ka long ba ban ai ye ka jiada ye ki ding ka ba dab ban don lupa namar ka jing thung ka jong phi u ding u thmai kin don hadu khandai 4% ne ki kin sayap no namar kata pan hab ban sumar bhai ye ki ding ba phi thung da ki ba bon bun snam bat phi hab ban pet bat fikir bha ye ki ding haba ki san na ga jing thung ga jong phi namar kan simpor slam ba bat ka lat jong ka jing job ka long ba suki hadu kata namar kata thung ye ki ding ba thmai hanrai pat phim dei ban klat satya ban a ye ka jeta ya ki tu ki ding ka dab ban don lupa na lor kata minsngi ha ki ayom liur phim dei satya ban thung ye ki ding ki jong phi ha ka por khat ar hadu sau baji janmet namar kata ngin omla ban le tang marwei ban pinsange ye ka jingkala jong ka sunbrang hanroi ngi don kam ye ka jing ye tulilang bangila ru ban ya no sunyang ha ibor ibrit baga jingshai ju ka boarding electric kabala ban wan ha ki hingi sam ki jong phi ki ba bun na ki de bla yo lingba jong udoyong namar ka boarding electric hapo jong rindia kalong hadu kumba new 4% kadai kabla yo lingba jong udoyong bat kane kam sham la long satya tang ka ta ka jing pin sa phrang ye kal air ka ba jabo hanrei kane kan sa kta bharu ye ka jingkala jong ka suin brang kumta sange ban shania ha ka boarding electric install da ki solar panel ha ki ying ki sam ki jong phi wat la da phim sham la don ki tunum ying ki jong phi sden ye ki solar panel ki jong phi ha ki baranda ki jong phi namar ha ki por ki blakshan ka dor jo ki solar panel kilong ki bla hier dor bha bat om tang ka ta gane ka penduna ru e ka jinglot jong ka pisa ka jong phi
baik ki wei pat ki ri kum ka ri seria wat la ki long ying long sam jong ki ka sha pen jot lut namar ka jingdon jokathma hanrei ki klamdon kanu kunu ka jing namar ba ki don ye ki solar ha ki ying ki sam ki jong ki om tang ba ki ni ki solar panel ki long ki ba khamtat hanrei ki ni ki la ru ban ai ka jiada ya ka maryang namar ba u el nino uban sa wan shan ha unus nam ar hazar arfun riu kan om long satya ka khadu namar ba ngimtip ula ban wan biang hadin lai bat sausnam bat hadin jong kita ki lai bat sausnam le se u sa wan phai biang bat man la ka por kan sa wan ka thamai da ka wipat ka por ka kham khlu chu chu lada ngimla satya ban penrit ya ga jingmi jong ga er ka jabo lada ngimla ban ai ka jiata yi ki khlau ki ptap bat ladang imla ban bay pisa da kita ki boarding electric lingba jong gasngi kumta kan sapoi ke por ba shisin gasngi ba man la usnam ngin se kandu ya uta usnam jong u el nino bat ka ba kampen kindet chu chu hangne ka longba ka ka panja ya ki khunlung ki ban sakha nadu usnam ar hajar arpon riu namar ngila ban ong menta bang ngimpat syam na tip satya ya kita ki ayom liur haga por ka bangi ngidang knarit bahato ka don em ka jephar bat kene ka ayom liur ka balong hagini snam bahang ne kala bandon ka jephar ka balong laipo hadu laiposan degree bat kata ka wipat ka pateng kan tip hiru ka kata ka ban salong namar haki ki perkhat baik ba ka poliur barbor ka jingshit ka don kumba 100% degree celsius bat ki perkhat baik ba kata kala ban ne junam namar kata kene ka long ba day yangi bangen shimkhya yakane shim ya ka nugu ka senjam ka rit ha ka jingim ka jongphi nalor ba phila sumar yarade bat ken mau ban sumaru ya ki bait bathoin ki jongphi daga ba phan haban tingkai ya ka maryang naga ba ka jingim jong ukhun bin riu bat ka we pat ka pateng ka barwan khuble chibun ta thadu be kandu ha ka we pat ka video